Ke Joint Action Committee ki Lai Polling Station berkentup ya ke Misai, Langdong Dai, but Mouse My Polling Station, ke berkentup ya ki Arpawai Tili Kishnong ke Tegathan. Ha ke artarik unai wing arja Arpusau, ke penlong biang ya ke Jingelang Pajba ha Mouse My Banyatai, but Shimrai halor ke Jing Sngap Menti ke Khasi Hills Autonomous District Council, ya ke Jing Dawa ban penpai biang ya kita Kishnong, sya Mouse Road Constituency, ya ke bala peningat jubor da ke KHADC, sya Ramrai Jerngam Constituency. Kinoi lam ringkat ki pajba na kita kisnong gila penpa ke jing benniao ya ke jing sngap man jong ka KHADC ya ke jing dawa jong ki. Chairman ke Joint Action Committee uba Jeremiah Dekhar ula pentip ba karai balashim kalong banadu ka khandai tari unai wing arja arpusau ki pajba ke nong trai sepngi kin selet chong di syabat bam jar ringkat baruba PNCM baruba penyak sing CM hakmat ke KHADC ringkat ki plakat halagi kiti. Ula ongru balada JIA ke basngosi ki pajba ki Arpoit Lishnong hakate gasngi uba penyak sings em chief executive member baruba PNCM lambat ke KHADC ki deban shim ke jingkit kli karai bat kata karai karai ke bakado ban hakini kisni lada nagalen ke KHADC kam snap bat kata karai ngin jaj no shakmat bat kata karai ba ha ka khandai tarik benai November Arjar Arbusau Nyen Lashim Yakarai Ban Nyen Lekra Prakat Hakmat Jongga KHADC Hapo Shilong Bat Nyen Lekshate Banyadisha Baria Bamja HKHADC Baduba PNCM Baduba Penyat Singsim Namar ka Jingkalut Baka Jingmenti Ka Jongga KHADC Lembah Haka Jingelam Ka Jongki Tenakalang Jongi Kajisi rengkat bagi pajba Arpoitli Kishnong Nila Rai dan Nila Shim ya kesenjam mentas ni baladana kelenjo ke KHADC ki krem pemna ba yakine ki Arpoitli Kishnong kin lek no sha motion road haka kendai tarik nyenra ke plakat bat yakine ki jingra plakat jengi ladana kelenjo ki kim snap nyenra bat jintia bat bangkit, bat po, nadong sedang bat kita kadai karai kabakado gajuni hato pada pilon na kata to nang pasa kamay nilasim ya karai baha ka khandai tarik nyinjet chua kato kami kinomikmat banik ni satay rengkat bat kaplakat Bani karpat lo yaw ba PNCM ubray chairman jong ka selection committee baru ba penyat sing sim ubaday CM jong ka KHADC bakin penbenano shua ya kene kendai tarik baya kini ki Arpoit Kishnong kilapan pai biang sya Motion Road constituency na kenta ka jintabot kabalwan jong ka MDC election lam kunta nakaleng jangi lanyam lanyat limba kaumso limba kaslam limba kading nila kulay ban nila siya nakaray matakas ni bangin yagdo nakaleng yung bigi pagba di kulay niya manilawan ni ta nang pa sa kamay ni ay yapi ka kubor ka basyay yaw ba PNCM penyat sing Kumusiam bat yaw ba PNCM kumu selection lemer shaman ng selection committee balada jay ya kini ki pagba joni mentakas ni pection kini baro bangi haka po bangi legra ya kato kaplakat sa KHADC haka kandai tarik jom mentar menai lada jay nakaleng ng KHADC bat kumjuro jong ka selection committee ki haban sheme ki jing kri bat kata ka jing kri na kanang jing ki padba minti PA nama ka jing kulot ka jing kuman ka jong pi ya kane ka jing pensniao ka ba jaja ya kini kisni ki jongi ban munta ka sni nila ay ka kubor ka bashay shabaro kibashong haka KHADC banakalang jongi nila sheme ka ray munta ka sni ba lalong kumaro Nyen yad bat kata ka jing yad bat ka jungi ban yad
bandra keplakat akmat jong KCDC balada na kalen jong ki tulai ke jubak ko basya ke tokos ni na kalen jong ni la ready ban the bandra bagi bangket bagi jeng the pikulai ne baga lada jai khadu ya mai ni kwa ban pensia sya ka sokar ba siapa ban tukar lem ya kane ka jing menti ban ka jing kulut ka ben ka jing bom khmat jong ka KCDC limba ka selection committee kunjoro kiba dai kiba pet kiba man kiba UI ya kane jing e ka kya ka shan gujungi bat nagalen jongi ni kentu ya ka sarkar limba ka district council affairs ba siapa ban tukar lem shua ba nimlek shapai shashilong ha ka khandai tarik balada nagalen jong piro pipet klempet baklem lagi hikmat ki jompi hakini kisni nagalen jongi ni buru baka sarkaro gaban shimni kitli baka don kano ka jengje yangi ibai bikulai na mamnak baro padwa Vice Chairman jongka JC nga singaw banay kublay ningkong nisham yapi nangta khantam yu blay try kunrat ubalat tempoy hakapor kababiang yangi way nangne khantam yikini kilong kini longpa kibala I ya katit kapyat shayo shahat nakadaw kajing berkajing jenjar bangi perkhat ya kilong din ki bansawan ki jongi bat kita kidai ki khun ki ti ki jongi kumjuro nasngaw banai kublay ya baro ar puwaitli ki shnong ki bidai ki sardar ki sekretari ki nongyalam shnong lane kidai ki edi ki executive dorbar committee lane kidai ki executive committee jong shnong namta ngai kublay ya kini ki parolok ki badai na ki NGO ne ki singbalang bapiar kiba kersyan ini nadu basdang nakumta ke jingbit jingbiang nakumta bansuk ka yakaying bat kunjuro bansuk hakabedei bat kalek kawan kajongi kata kawo kalongba bangi hadu menta nyimdon kano kajing krian lane kajingai jungmut jong unu briu ine jong kano ka briu Hingrai kani kajing kwa jongi kalongba ni kwa sya motion road constituency namar ba nyu I baka jingye ka jinjar khamtam hakaya kayin kaba jinjar hadu kata ha ka jing yak jongi menta keleng sya kisnong bapia ni lekpek ya kisnong hakadong kathan ka jongi ba tang ka surok ro ngimdan ha ka to kasngi ka bangidon ka isi meeting ni yak na moklon shadu langdong dai kasimpor hadu arkenta dagabai ngim ki yakran ban yaj dakakali dagabai arkenta tang nadu moklon hadu langdong dai te super khat no menta ladani lek na shati sham nong misai sharam rai nam tipsho kasimpor hadu kano kenta te pi kam tip ba padba ya kata te dai na kata kadaw ni dai ban long kiba yesha kiba Triston kiba ngidon kano ka jingan nok ka jongi ngidoi ban yali hadu banginda urlang nasya banai kublay ya baro kirirong ba kiba pila simkya bat kunjuro khamtam yu blay try kandrat namla klem da aingu bat sangu yu blay try kandrat hadu kane ka klimat ngidon hakamet kam koit bakye waldang ngiduk ni jenjar ngibondon ka development sene ngidai katodong ladani theo ha wei umrat lese shangi sane lalong kum utudong te hakawai gasni pitip nem ya utudong kila ban khetno utudong namar ba lada ki jinjar ki jorong ya palat habakut ki khetno utudong haga ba jinjar mano ba jinjar mudai himangi ki arpoitli ki bedai ki shnong ki bahap ha utudong jong uno unong yalam lene unong mikmat jong kane gadong kathang ke jongi menta ki play bat ki ale kai bat ni kar point ligis nong na krem da kabashay yaw ba PNCM bat kunjuro yaw ba si am waday ba punyat sim wat nam yale kai bat kar point li isnong namar ha po ar point li isnong ngidon ar hajar tam ki dukhot lane ki longkmi longpa
ki samla hapo ki likely ki polling station. Barabor haba ni yat chene setai kamtam ni long ki kni ki pa ni da sumar yo ku ya ki kun jongi bangim dai ban ya lekai bar kading tenga ngakren da kabasyai yo bat penyat sing sim bat kumjuro yaw ba pian sing kum musharman jong selection committee wat nam ya lekai bat ki ar proyek ligi snong ni ngim dai ki bala kentai kumba ni long utudong ha jing penyat kat kaba pikwa ya kadong kasnong kajongi ha ka porba ni don ka jing pre ha ka MLA katong yala siapun bit bahana tang kato kanebo kato kanepor pilawan biang sya motion road hak to kapor ngidang yo ya ka mau tungkut constituency hemrai hato hadu menta lakat not lig isnam nila siapun bit tapi hadin nang ta pade ila pembit yangi mentaro hana bayai sya abad ni sipor bani ngidang siap juhur na kamta jongpi na kamta ban yo ban amen ya ka sikshadel kaban sian hana hauta uno pra le tipsyu kubnai ayu ki ong ba kinsa wan nang tayna sentral bat kinsa amen no ya kita ki sikshadel bat hana yangi hangne en hap no bat pan hap no biang shamotion road ban ya menta hana lada long election kiktin jali ja kilawan hakato katne kino yalam snong telese hapiru ki padba ibedai ki para snong para dong ibedai ki para bayit baton bat ki bahaying sam jumi nga kren da kabasyai bat kunjuru nga kren na du ka mensim ban na du ka donot ba baro si katang iladi ya ka jgut ka bangiyat limba ka surok ka bakuru koram hadu kat nos pa asnem bangindang di susu bat penjenjari kikun gikti kejungi na ong yapi kasyong hanga berapi menta ban rai na kunta ka jinsuk jong ka lawai ka ba permai kikun gikti bat kilong din jungi lada hanga api ki ong ba nginle dakane nginle dakatai bangin bit ya kata tang ukwai si gentin tang kasasi pelasya bandi bat kata ka cimbam ka ba pendit dakine ibreu ibakwa tang man kwan yo mentoy simet habakut mano bejenjar hagapor kabut hana ki ong ba hagapor election ki ong ba hana pigus la iyo nyan bat hakata ka kadur nong thau baladon ringkan bari wei pe baro ki baladon lang hagane ga jaka leng ba da jinya lam ko jong u ngi la yo ban ye kendu lang kum ni ngas ngoy ban ai khublai ro kumju ya kinong penyai ya kane ka program jinya lang ka benta ki dekhot jong ka JAC baro ki seng phalang ki badan hapo jong kane ka lempung ki longkumi ki longpa ki khun samla baro khoi jong ki lai polling station bisai langdong dai bat maus mai ngayang hang ne benta nakaliang jong ka seng longkumi kum i presiden juga senglong kumi shlong maus mai kum si benta kum mengila yo snow menta ya ka jingkran na ki rang ba ki belakran kham sakmat bat leng ban ni chaman i balayo ban ai ya ka jingkran lamprang ha preng jongi we pe baro ha ka ba kane ka GAC ka layo ban penlong ha do lai sen menta te ha do lai sen menta na ka daw ba ka daw san ha ka ba ka KHADC kala le madla bat kalale men ya kadong gathan bat ya kini ki live polling station ki ba don arphawai tli kisnong te nakada ga jingle madla ka jongki nyimban sai nya haban me sakmat ban yo ayala ka hong namar ka hong jongi ko mengile yasno na domene kadai hapo mountain court constituency te lengba KHADC ha ka bangi tip ba u ba PNC lengba ka selection committee ubadai ma chairman hakabakila pha jubor yangi shaka ramrai constituency nakabanta ka election MDC ka jongi tekum ka senglong kumi nakashnong maus mai ngiro ngiyang bankarshan ya ka JAC met badman sim
na ka banta ban ya telilang ban wanra biang ya kane ka jingpa no ya ka MDC mau sinrocha ramrai te ngi kwa bai we poi baro ngindon ya ka jing teli ka jia teli melan ya ka ai ka ba kinong ya lam ki jongi kinong mi khnar ki jongi kin yang na ka banta ka bha ka miat jong ka dai ka thain ka dong ka jongi ngirong ngin kloi ngin yang ngin le ya ka ai ka ba phi phi alam kom ka senglo kumi ngadon ro ka jing karpat kom kirang ba ki bala karpat sakmat na ka banta ka bor ka bala le dan bor da ka HDC bakin perkhat lam yangi kinong kendong ka jing jangai ka jong ka motion road ba ka jing jangai jong ka ramrai hado kadno tengi madi ka jing ka ba crown wat tong nang ne hado riang dor kan no ni madi ka jing ka surak ka balong kum te ka jing jangai ka balong kum te tenga karpat nga pharo lang ba ka ne ka media lang ba ka ne ka por ka bamanta sya UCM jongi don perkhat ucaman jong ka selection committee jong ka HDC ban perkhat lam na ka banta jongi Kibria kibdan sakane ka thang ka dong kibamar ya ka jing ka jing genjar ye ring men sem ko me ring ma phi ya bam ya dan kam ya ka imlang ka salang ya dan kam ya ka le kawan ko me ya dan ma phi te ngi karpat ba phin le ya ka ba pha kum ba phin le ya ka bakla ban pen pha no yani na ka ramrai constituency si saka mau thangkut constituency dalele rengin tre ban le ngi kersan ya ka JAC ban ngi nang bareng karo bat phi nang ya ngi nang pensloro kom ka sang lok me jong ka snong mau smai bat jong ka polling station mau smai hi bawa ka we teng next kam na ka liang jong e baro khoi ki long me ki badon ha ka ne ka por ngi don ka lawai na ka mta ki khon ki ti ki jong im dera teng ngi don ka lawai te lana ka JAC kana ngai kam long ro ka meeting ka bakhado na ka banta jongi bangin siam na ya karai na ka banta ban le yele sa ki bor ki ba shalor te kano ka banta ka JAC ka ra na ka banta ban le sa kano ka banta ban siam ngi long ki balaklai na ka liang ka chonga an long ka balaklai na ka banta ban sim banta la bar ki te ha ka na ka par nga khat ro ban nga pan ro ya ka jing manjur jong phiang pa ba lada ka ka JAC kan yalam yangi sa kano ka banta ban ya le na ka banta ka ne ka hok jongi ni long ne am ban long ki balaklai ban le la bar ki ta lada ni am ban le shalong sel ro ban sa than na banta ka ne ka hok jongi ni long ki balaklai ni long ki balaklai okay ni long ki balaklai okay to ha ka ne ka por ka jingkran ka jonga kan ngan pen ko tang kan ne khulai subon ya phi wai pai baro Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jingmentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bhag pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya